Ka jingpule na kitab Ki Nongbishar, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 11 haduh ba 19. Ki paid Israel ki la leh ïa kaei kaei kaba sniew ha khmat U Trai, bad ki la shakri ïa ki Baal. Bad ki la lyndet ïa U Trai, U Blei jong ki kpa jong ki, uba la pynmih ïa ki na ri Ijipt. Bad ki la bud ïa kiwei pat ki blei na pdeng ki blei jong ki jaitbynriew kiba don sawdong jong ki. Bad ki la mane ïa ki, bad ki la pynbitar lep ïa U Trai. Ki la lyndet ïa U Trai, bad ki la shakri ïa ki Baal bad ïa ka Ashtarot. Kumta ka jingbitar U Trai ka la meh ding lep pyrshah ïa ki Israel. Bad u la aiti ïa ki ha ki nonglute, kiba la lute ïa ki, bad u la die ïa ki sha ka bor ki nongshun jong ki kiba don sawdong. Ba kumta kim shym lah shuh ban ïeng ïaleh pyrshah ïa ki nongshun jong ki. Katba ki mih ban leit ïaleh, ka kti jong U Trai ka la don pyrshah ïa ki na ka bynta ka jingsniew jong ki. Kumba U Trai u la lah maham, bad kumba U Trai u la lah smai ha ki, bad ki la ngat ha ka jingshipa kaba khraw. Te U Trai u la pynmih ki nongbishar, kiba la pyllait ïa ki na ka bor jong kito kiba la lute ïa ki. Hynrei kim shym la shahshkor ïa ki nongbishar jong ki, naba ki la kylla nuti ha kiwei pat ki blei. Bad ki la mane ïa ki, khala khala ki la phai kynriang na ka lynti kaba ki kpa tymmen jong ki ki la ïaid. Kiba la kohnguh ïa ki hukum U Trai, hynrei ma ki kim shym leh kumta. Kat haba U Trai u thung ki nongbishar na ka bynta jong ki, U Trai u la don barabor bad u nongbishar, bad u la pyllait ïa ki na ki kti ki nongshun katba dang im u nongbishar. Naba la pynmyllung ïa U Trai da ka jingud jong ki kaba mih na ka daw jong kito kiba la pynjynjar bad ban beiñ ïa ki. Hynrei tang shu ïap u nongbishar ki la phai dien biang, bad ki leh kham sniew ban ïa ki kpa tymmen jong ki, da kaba bud ïa kiwei pat ki blei, da kaba shakri ïa ki, bad da kaba mane ïa ki. Kim shym ïehnoh bad ïa kawei na ki kam jong ki lane ïa ki lynti mutlop jong ki. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 106. A Trai, to kynmaw ïa ngi da ka jingsbun kaba me la pyni ïa ki paid jong me. Kim shym la pynduh ïa ki jaitbynriew kumba U Trai u la hukum ïa ki. Pynban ki la ïa milai bad ki jaitbynriew, bad ki la hikai ban leh kumba leh ma ki. A Trai, to kynmaw ïa ngi da ka jingsbun kaba me la pyni ïa ki paid jong me. Ki la mane ruh ïa ki blei thaw jong ki, bad kine ki la kylla long ka syrwiah ban riam ïa ki. Ki la tyrwa wat ïa la ki khun shynrang bad ki khun kynthei ban long jingkñia ha ki ksuid. A Trai, to kynmaw ïa ngi da ka jingsbun kaba me la pyni ha ki paid jong me. Kumta ki la pyntngit ïa lade da ki kam jong ki. Ki kam jong ki ki la long kum ki jong ka nuti. Te ka jingbitar U Blei ka la meh ding lem pyrshah ki paid jong u, bad u la dap da ka jingijli ïa ki nongpateng. A Trai, to kynmaw ïa ngi da ka jingsbun kaba me pyni ha ki paid jong me. Bunsien u la pyllait ïa ki, hynrei ha ka jingharam jong ki la nud ban ïaleh pyrshah ïa u. La katta ruh u la shahshkor ha ka jingjynjar jong ki, kata sien kaba u ïohsngew ïa ka jingkang jong ki. A Trai, to kynmaw ïa ngi da ka jingsbun kaba me pyni ha ki paid jong me. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 19, ka dkhot 6 haduh ba 22. Ha khmih, uwei u briew u la wan sha u Jisu u ong, Ko nonghikai, kaei kaba kham ka kam babha ba nga dei ban leh ban ïoh ïa ka jingim bymjukut? U Jisu u la ong ha u, Balei phi kylli ïa nga shaphang kaba bha? Don tang uwei uba bha. Lada phi kwah ban rung ha ka jingim, to sumar ïa ki hukum. U la ong ha u, Ki hukum aïu? Te u Jisu u la ong, Phin ym pynïap, phin ym klim, phin ym tuh, phin ym sakhi lamler. To burom ïa u kpa bad ïa ka kmie jong phi, bad phin ïeit ïa la u para marjan kum ïa lade hi. Te u samla u la ong ha u, Ïa kine baroh nga la rakhe, te sa kaei shuh nga dang duna? U Jisu u la ong ha u, Lada phi kwah ban long uba janai, khie leit bad die kat kaba phi don, bad ai lem ïa ka pisa ha kiba duk, bad phin sa ïoh ka spah ha bneng. Nangta ale to bud ïa nga. Haba uta u samla u la ïohsngew ïa kane, u la leit noh da kaba sngewsih, namar u la don shibun ka spah ka phew. Ka Gospel jong u Trai.